Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la ong ha ka nyngkong, sha mynta barabor, sha mar sha mar. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, Kpa ba don ha ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingshah, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba don ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah jngai hapoh Pontius Pilatus, u la sahnarphna, u la ïap bad teh, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la pan na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un bishar ïa ki jingim bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmih bad ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Khun ba ïeit jong me, U ka Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jong U Blei, U Khun jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jong U Blei, U Khun jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba ïeit jong nga. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba ïeit. Ka jingpynlong kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom ba khraw tam. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong ngi. Nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka ïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki jingphylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko Bor jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop beh dohnud. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Bor jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Jesus, who dwells in the sacrament of love, we thank you, we worship you, we adore you, we glorify you. Lord, we thank you for your gracious presence amidst us in this fine evening. Thank you, Lord, for your constant accompaniment all throughout this day. Thank you for preserving our life from many dangers, accidents, and calamities and sicknesses of life. Thank you, Lord, for gift of so many people in our life, our parents, brothers and sisters, our own community members, people who are associated with us in our family and in our communities and congregation. Lord, as we come together once again in your presence, we bring to you in our prayer all those people who have requested their prayers from us. Especially we pray for people who are sick and suffering, people who are suffering from various kinds of infirmities, both of body and mind. Lord, we believe that you are the divine healer who brings back wholeness to the lives of people. We come to you with great faith in our hearts, seeking your blessings upon them. Extend your loving arms from heavens and touch and heal all of them from their miseries of life. Bring back wholeness. Lord, we bring to you people who are going through various forms of crisis, dejection, disappointments, and problems and worries in life. Be with them as a great consolation in their moments of sorrows and difficulties. When they meet with the problems and difficulties and hurdles in life, may they never give up on their faith, rather remain in their trust in you. Lord, we bring to you all our concerns, all our intentions of this retreat center and our community here. There are many projects in plan, Lord. We ask you to bless them all if they are in accordance with your holy will. We also thank you for the gift of so many people who regularly support us by their prayers and by their financial support. Lord, we ask you to Be with them in their daily struggles, in their daily sorrows. We also bring to you all our personal intentions in our hearts. Dear Jesus, we ask you to completely possess all of us. Come into our lives. Take control of every situation in the lives of each one of us. Bring consolations to our sorrowful souls. Bring back happiness to us. Bring back meaningfulness in life, that we may continue to follow you in spite of all our hurdles in life. Bringing all these intentions together at your feet, we once again thank you and we praise you and we seek your blessings upon us. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. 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 Shim kti ïa ngi shim kti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.